Ti perlok kane kede jing tip ya ki perlok ki balak kai game Free Fire. Ti hakani kendi ka YouTube channel jongi ka pentip pi bat kawanra ya kane ka Free Fire tournament. Ti balapanya ya kane ka YouTube channel ti kabayantar kalong sanpo tingka kabayrung ti pila ban siu ya ka bayrung jong pi lengba jong ka PTM bat ka tim kalong solo kemut para marwi ti yaki price ki baningkong unjob unyo praspa tingka ka redeem code lani la ban recharge da kabalan kebaar pinyo sanspa tingka redeem code balai laispa tingka redeem code bat ba basau arspa tingka redeem code ti nagbentak tu perlok ki bayo bon kill ngin ai sispa tingka redeem code ti sngobha ban ye bot ya ki rule ki balai ha kane karum omsha ban le timop kabaar omsha ban le kai da PC ne computer ne hacking lada philap ikino kino kibale thok ne hack sa screen record NI sanpho tingka kabasaw ya kabayrung phila ban transfer lengba ka PTM ha une number balai ha kaneka kha kaneka screen lada pikwa bani simenta ha kaneka tournament jongi text ha une number ne phone ha une number ya ka tarik ban le kai en sapentip ha ka WhatsApp group ya ka WhatsApp group ngalada ban sina tikitu ki perlok ki badan jingmut ban join na ne ban simenta ya ka tournament one text yang ha ka WhatsApp ha une number pranyo san sau not laisan pila ban text nga WhatsApp pila ban send ya ka Free Fire ID bad ya ka game khnang bangila no ban pendep dan ban pendap no ha ka form lan ha ka file banginyo ban la kai no kham kloi ya ka ne ka tournament ti nagaleng ka chapang ki mobile teach YouTube channel ka wanra wat ka penti pi tangkine ki kintin ki bangila ban penlong ya ka ne ka tournament tingin ai price san ngut ki bajob ngin ai price baningkong praspa baar san spa ubalai laispa ubasau arspa bat ubayo bon kill ngin ai sispa tingka redeem code ditangkine ki kijing petip ki bakhandiat na kaleng ka channel khoblai sibun ti sngobha bani wan ban simenta ya ka tournament kanlong ka tournament ka ba songsit hadu kata bangin yo ban lekai ya ka tournament